Kublai pi baro ki parong na ngap ya kapuli khobor ngap shipang. Menta kasngi kalai phau tarik ujeliu ar hajar puar. Kimat bakong san nau kinjat shai. Ngamdei shu official pastor, Henry kum upastor banyalap ya ka gospel. Ong upastor shanlang. Rai upastor shanlang banyak hun ya ka MLE ha ka ajar pulai. Persya ya uba amet ba. La don teng ba umah het don ulaya wer ya ngasya ka kongres ong umet ba. Sya pelim umah het don kupar ha ka ajar khat pra namar ka daw ying. Lai baka migalayakan penkelem no ya ka sarkar NPP bala penyat da ka BJP na lendat ong Abhishek. Haban pelip boarding bed ar kentaman kesngi ong uba preston. Penrem kami pa bapen thobria ya ka kong Patricia. Uba lambor ulat thrang ban yakhun ya ka UDP na nongkrem. Kasyong hakipat ba penusla yanu kisania ha ka arjar apulay ong uba preston. Ka office SDO la pentri kampura onte ya ka mini secretariat. Klem traikam kitiar ha hospital nong stoin nadu batiet uperthat. Priangka CCO RMAU Bantung MD Ubapura ha MEECL. Jurip ka FKJGP Bathli ka kamra Ubara Babu ha PWD Maukerwat. Persya kitrai jaka balet don bor ka company IGGL ha kathan umdan. Lab babrat patharya kinyut bat masih yap harut kawa. Dan kam ars pa keluar kat kum kajing dawa ka FASTOM ong uba lakman. Yo top 10 u principal ka Snaps AM College. Syakem sangut ki badan ketiba syok ya kinong Kerala. Beteng sa amit kinong hikay FASTOM ha ka sarkar sekretariat. Katu kat niki khubor na u kenjat syai. Haban pelip ding bed ar kentaman kasngi ong uba preston. Shillong ar pukundai terik ujeliu. Usembut menteri rangba ka jilla ubadai pet ya kitnat boarding uba preston tunsong hakas ngi baarul ong baka sarkar kam dan lat shu da kumwai. Henry ka haban pelip bed ya kiding namar baka layak kundu jing e ka bamla ashu ban penbed. Bat kini kadai na kadaw ka unit ba penmi boarding na ka Lexa Hydro Power Project bat ka Umtro Hydro Power Project. Kilasange ban ai boarding namar bakidan ka jingthot. Habayakan bat kilat pathai kubor uba preston nuong baka sarkar jalla kala batha ya ka MEECL bakam day ban pelip boarding palat ya ka arkanta ha ka shisngi. Kat shikenta men step bat shikenta men miet. Ulong baka sarkar bun sen kasngap ya ka jingsngo jong upat ba kidan ki ba ong wat pelip khatwe beje men miet. Bat dan pat ki ba ong pelip khat architect ni shi beje. Henry kadan ka jing e lapen pau ba le se nyo pho percent ki kwa ban pelip khatwe beje bat dan ar pho ne lai pho percent ki ong pelip ha ka por shi beje. Uba preston ulong ban penhun na du khli ha tu kjat omla ban lelut. Henry ki ha ban snap kat kum ka jing sngo jong upat ba na markim kwa bandan ka jing thot kham tami ki khynnah puli ki badan ka examen khanang ba kanom kta ya baro. Ulong ba hanong ba shalong kan persang kat bala ban kiar nadu ka nyo beje step ka badai ka por bun kam bat hab ban ya be shani shatai. Hala ki jing trai bat kiwe de kum takin persang kat bala. Ulay thu baka boarding ba penmi na ka Lexa Hydro Project la sange kumba 10 megawatt ban penmi boarding na badan ka jingthot bat hadien sa ka Umtro Hydro Project ka ba 4 megawatt bat kaniru kala bu jing ya ka MEECL bat ya ka sarkar jala. Kumba long menta ka jing khynnah ka jingduna jong ka jing penmi boarding ka long shispa 4 megawatt bat kam long ka bakai. Ulong ru na kaliang jong ka NEEPO ru kamla ban ai boarding bat kiwe ki company budgeted boarding ka balakot sha ka shispa shipho megawatt namar ka dan ka jingthot halor ka jingduna ka jing penmi boarding ka MEECL ka ni kalapen long ka jing ban khya ya ka MEECL. Ka sarkar ka hapan pelip ding bet kumba ar kenta ai man kasngi. Wala ka sarkar ka smuthu ya ki jing ki pat ba. Henry kam ban se ban shim ya ka ni ka sanjam laban rap. Sa ka ni ka way pat ka khubor. Beteng sa amit kinohi kay ka FASTOM hasurok sekretariat. Shillong arp kundai terik ujeliu. Kinohi kay ki badan hapo ka shatri jong ka Federation of All Teachers of Meghalaya FASTOM kila beteng ya ka jing yakhi da ka bathya sa miet ha ka surok persya ya ka khadap main secretariat namar ka jingle menthi jong ka sarkar halor ka jing dawa jong ki kani ka dei ka singi ka baar ba kini kinohi kai kila penlong ya ka jing yakhi da ka bathya ha ki surok ka badan bar persya bat ka secretariat wala kinohi kai kila let banthya ha surok nakaliang jong ka sarkar jala kam shem lakhot yaki shaka miet banyakran.
Layoi nakaliang kipat ba kiseng balang baper bat na kiwe kilayawan ban ay jingkersyan bat pensyanganya ki. Nakaliang ka FASTOM kan yai beteng ya kani ka jingyak hi lada ka sarkar kan yai ngap menti ya ka jingdawa jongki. Hakawi kaliang ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District ka kong Isawanda lalu kalong baki dekhot jong ka Seng Federation of All School Teacher of Meghalaya kala penlong ya ka jingyak hi klem da yo ya ka jingbet na kibor jong ka District Administration ka Deputy Commissioner kala ai jingbet ban penlong tang ya ka jingyak hi ka bajai jai da ki dekhot jong ka FASTOM kumba lapan jingbet da ki dekhot ka Seng Labtha iki dekhot ka FASTOM ka day ban shim jingbet thamai na ka board jong ka District Administration bakin penlong ya ka ni ka jingyak hi ha ka waipat ka jaka bat ki day ban penkarya no na ka ni ka jingya shong kalan mangor hakmat jong ka Secretariat Mardor ka Deputy Commissioner kalong balada kim ya pra Mardor na ka tay ka jaka ki board jong ka District Administration ban se ban le ya ka kam badan kam katkom ka kandon an ya ka ni ka hukum la penmi menta ka met da Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District. Sakani ka waipat ka khubor. Dan kam arspa arphuai keluar katkum ka jingdawa ka FASTOM ong uba lakamen. Shillong jeliau arphkundai terik. Umentri katnat puli puthi uba lakamen rembui ulaong ba dan kam kumba arspa arphuai keluar ban penlut katkum ka jingdawa jong kinohikai FASTOM bat kani kala abu jingya ya ka sarkar. Ulong baha ka jing shisha ka kenhun menteri kala dap ban ya shong teng ban ya kren ya kani henrei kam patla ban rai bat kan sa shong biang ban thau ya kilat kilenti kumno ban penbet ya ka jingya jong kinohikai. Kani ka day kamat ka baslam ka jinglut kan long kumba arspa arphuai keluar ba man laus nem bat kani kamlong ka basuk ya ka sarkar ban le uong uba lakmen. Ulong bakam day ka basuk ya ka sarkar ban shim rai bat ula karpat ikin hikai bakin ya trailang bat ka sarkar ban penbet ya kani ka jingye. Ki khubor nabar ka jilla. Yap sya pemperthat kan ringut ha Bihar. Patna jiliu. Kiladan kumba kan ringut ki bre ki bala sya pemperthat bat leile ha ki nyutli ki district ha Bihar. Ha ki arpsau kenta balala. Ki district balayap ki bre ha ka jing sya pemperthat ki kentup ya ka East Champaram ki badan Saungut, ha Bhojpur ki badan Laingut, ha Saran Laingut, East Champaram Arngut, bad ha Arya Arngut, Bangka iwei, Muzaffarpur iwei. Khama shwajong kini ladan Laingut ki bala sya pemperthat ha Purnia, Khagarya, bad Saharsa, ha ka arphuai terik ujeliau, ha shwajong kaniepat ladan khat nyongut ki bre ki balayap sya pemperthat ha ka khatpra terik khat kendai terik ujeliau. Nakaliang ke India ka Meteorological Department kala maham lupa ban sajur slap yang ha Bihar hadu kasngi palai. Sakani ka waipat ka khubor. Kempang shispa arphaungut ki khynnah skul hadien bakila bam ya ka jingbam skul. Hyderabad jeliau. Kiladan kumba shispa arphaungut ki khynnah jong ka skul Telangana Minority Girl Resident School ka badan hapo Sidipet. Hadien bakila bam ya ka jingbam basa bala sam de kinong trei jongki. Wadla da kani ga jingja kala ja ha ka met sngi ublai kinong panya skul kila persang banburi ha ka baya dei bat kate ga jingja bat kani ga jingja kala pau pathai ha ka por shiteng sngi ha kala sngi ublai kiti ki khynnah kila pri hadien ba kila da bam ya ka jingbam hendai kum balong menta kila khamyo ya ka jingkot la ya thu da ki doktor hadien ba kila yo jingtep ha ka baya dei bat kani ga jingja umentri katnat platingka Harish Rao ula hukum ya ki he kitnat kakot kakhya kidi ban penyo ka jing sumar ka bab kerke ka babahatam na ka benta ki khynnah skul ha ka baya dei bat kini ka jing ja ki kimi ki pa jong kini ki khynnah kila dawa ka jing penchitam na ka benta ki nong trei jong ka te ka skul ki bom shem la la ban aya ka jing ya da ya ki khynnah ban penkit ya ki sha ka jaka sumar ngin saya shem byang bat phi ha ki wei pat ki khubor khublai shibun